Kani kediga batisi TV, bat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shnong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Namar ka jingjor slap palan hagamit singi thok ding jong katayo ka arpu atrik jumang arjar arpau kaladon ki jingtua Khyndew haki babun ki Jaka ki Thaiñ Khat-Ar Shnong ka bahap apo sora constituency ki pat ba nong Shnong jong katay ka Thaiñ ki lalap ya katay jingja hak step si sanjan katay ki jingtua Khyndew ka khamjor na sharom jong Shnong war bat katok ni sharom jong Shnong jaran ha katay ki jingja ki kali ki balaj bawan na Shnong krang Kong thong bat raj nong ba mau shwit kila sa kut steng lenti bat ki haban phai dien no Shnong henrei kham hadien hagapor sibaji no phai singi ki pu shilum kilawan ban khat ya ki Khyndew ki badan hapateng surong